Kabehde bagajing penmi iaka hukum daka Meghalaya High Court halor kajing ti bajing Khaïi Be-aiñ ya Dewiong. Nak yang senior advocate kejela uba VJK kenta ulong baka full bench jong ka High Court hapo kajing lam jong Chief Justice Sanjeev Banerjee. Kelebih syar benia kajing terwa ke sarkar jela ban Tehlakam ya kajing ti bajing Khaïi Be-aiñ ya Dewiong. Bak yang syari kala syam bagajing penpau jong sarkar ya kabut terikam kalong kabai tenat henrei kabai ibet pat ban syam haduk sispa andro Pyrton ke CRPF ha kejela ke ban pahara ha ke Eastern Range bat andro Pyrton ha ke Western Range. Bat akashi Pyrton ke pulit kidan sispa lai pesan ngut. Ulong ba kajing lot ban snai ke Jakasa kini ke pulit kan kot syaka lai spa akan andro kelur tengka bat ban wai ke kali ha ke sisnam kan kot syaka san pra kelur tengka. Uba kenta ulong bakat bandap snai kini kejing don kam kejing ti Dewiong kan om dep shu bat ke yang syari ka shimru baladabu ik CRPF kin sya peniat yagi pulit jong kejela kumta kalarai ban buono da shpo Pyrton jong kisipai ka Central Industrial Security Force ki ban om sya peniat hanu haga ban perking ya ka kamti ban kam Khaïi Be-aiñ ya Dewiong bat aga jo kopor kin jurip ru iki kali ki bakit yagi mar ne ki jing di Be-aiñ. Uno no sad an lero ekajing penmi hukum jong ka High Court ban Tehlakam ya kajing ti bajing Khaïi Be-aiñ ya Dewiong ha kejela bat kayeng syari kan sa syong bishar biang halor kini kakam. Andre halor kani ka hukum ka bami na po ka full bench jong ka High Court of Meghalaya ka bami ka kharlai tarik balai ngara banchu kren kindet halor ti order ke andre ban kren pala de kani ka subject nganum kwa ban kren namar ba kadi ka subject ka balang tachi ba ka wakta ba but ka bala ban wanra jimen sauru la kren tam te ka de ka jingshisha kat kum kani ka order ba ka pass ka High Court na ka banga la ban puli na kani ka order ba mi ka lai tarik ka order ka ong ba ka state government ka prepare kani ka blueprint ha ka ba kan kaban check ya ka illegal mining ringkat ya ka illegal transportation of coal te ka High Court ka ong ba ka state government kat kum ngani ka blueprint ka pani ba kala long ka ta ka grandiose idea grandiose ka ba mod ka bolong impressive but foolish idea ka ba mod ko hata ka don ma kani i kom tho jong ka full bench kalong ba grandiose kabamut foolish lana ka ilong impressive ka ilong foolish ka katkum kani ka blueprint kalong ba ka state government kan yele ban procure kumba 160 companies of CRPF 100 companies of CRPF given deploy poka Eastern range can kadban dripo but 60 companies will be deployed in the Western range te katkum ka ne ka order company ba one company kidon halu his 135 personals kimot ka pilala ban Kenya kata ka katkum ka ni ka blueprint ba ka ai ka state government ban check ka illegal mining of coal but illegal transportation kalong ba 160 companies of CRPF kin seek ban deploy ki 100 companies can they be po Eastern range but 60 companies po Western range te kawai ka one company kidan hado sispa life sangot ki personals kamut ki sipai te haju kapor kani ka katkum kani ka order company ba ikini ki 160 companies can deploy apo ki khalar ki district pura koi ki district jo po Meghalaya te kani ki kini ki CRPF katkum kani ka blueprint kalong ba they'll be involved in checking vehicles can check ki kali ki bucket ki ikini ki kali kini ki kali bucket jinket khamta wi Dewiong and but kiran kiwe ki ban check ikini ki mining activities kamut kandan ka kam jo kini ki CRPF kamdai tang man check ki mining activities man check ki yaki kali ki trucks ki ba kit Dewiong ne te shushu nagani ka
order jong ka high court kai ka ba pau ka long ba ka cause implication ka jinglot ka jingsep te company ba namanta ban sna ban construct ikini ki barracks yani ki quarter kade hadu laispa 100 crore pila ban mudur ba ka jinglot ban sna tang kai ki jakasa yakini ki sispa and photoli ki companies yakini ki personals bagin sa kini ki personal kade hadu laispa 100 crore but ka jinglot ka ba ki approximate expenditure ban requisition yakini ki kali kamut ban y ki kali system kata ka estimate expenditure kade hadu sanpupra crore pilan mudur ta ka jinglot tang ban snaruk silai spa 100 crore te susu ka high court ka ong ba kini ki jingsna ki infrastructure lamu ki jingsna kini ki barak dani kini ki quarters company ba kan simpor ba kamdum de ka kam ka patang sising arsi si tang system ko ban simpor kani ka jingsna te ka high court ka ong ba kat bandap kini ki jingsna kata ka kita ki illegal coal mining dum nan sio kata ka jing batai jong ka high court te katkum ka high court order kalong ba kani ka Herculean task kani ka kam ka pala sisa kani ka kam ka ba he ba kamdi kam basuk te kani ka high court ka ong ba le se ka kani ka haba ong grandiose kamut ka ba ka long impressive ne ka bamla along ba kani ka blueprint ba ai ka sarkar ba kan lut laispa 100 crore tang ban snai ki quarters lani ki barracks namanta ki 160 companies of CRPF kamde ka kam ka ba basuk let's say hata ka por Dewiong rum nan shu no more illegal mining de kata ka kisna ka nang ya sakma te ka high court ka so ba ka CRPF ki kindan under the control of the state police te nga sutho ba kadan kata ka negativity na kalang ka high court ba dara ki deploy ya ki CRPF ki long hapo ka jing penya jong state police te se kadan kata ka jing smo atatien jong high court but na takadaw ka high court ka suggest ba balay bampanan kam da ki Central Industrial Security Forces CISF te ka high court ka suggest ba 10 companies of CISF given check mdai tang ka illegal coal mining lani illegal transportation of coal ndai ka ban check ki kibara ki contraband sa phi na so thui contraband kamut ki drugs namut kinunu ki tiar ki balong beang te kini ki 10 companies of CISF kamut ki Central Industrial Security Force kini ka jinglot ka jingsep ka shong ka kandai jong state government par ka haban ya parkhat ba ka center kamlo ban lut ban set na mata ka jongki te lasutho ba ka high court ka suggest ban check ya ka illegal coal mining ban check ya ki illegal transportation of coal ban ka jung opor ban check ki kinu ki overloading nani kinu ki truck ba nani ki kali bara contraband te kini ki CISF kila ban le kata ka kamro te kanumlong directly under the control of the state police kindan ka ni ka independent control te ka jing thmu jong ka high court ka long ka jing thmu ka ba ba ka kwa sisa ba kan dan kata ka ban stop ka illegal coal mining and ka de ka lese ka jing thmu ka ba tam jong ka full bench jong ka high court of Meghalaya par nga so ya habru ya ta ka suggestion jong high court ba balin punun ka malu sispa and companies of CRPF kiban one under control of state police government kisa control gini kidumla ban independently ban trikam ndre ki CISF pat kin long independent te kadang nu kata ka jing khuslai jong ki kato ka ne ba nang ni shahmat hi ka ke uria ba labet ka ba quarry ki limestone ani quarry Dewiong i berkhoi ki la ban yap na tang ki companies ki wahe ki companies pan sabar kila ban wana hang ne ban le ki coal mining par hang ta pincham ka de ka don ka ji sisa hang taru pai ba udon ta ka ji sir namar haki por ba menswa ka por ba sarkar congress
kaladan kata ka city ka batho sa u kapten sangma na makala mga ba iaka Mines and Mineral Act 1957 umnum pentrekam sekini ki benta jongka ri ka jongi and kini ki coal mining lani kinu ki mining will be treated as cottage industry kamut kini ki small scale industries nga su ha bagandang ta small scale mining ke tinri menta lase ka kata kanum urlong show namar Khaïi be ki one ki companies ke be but let's say larang akren tam ru kalong dangerous ya namar pinapai bha ki dan ki local mafias ni state jangi babona ki dan ki mafia national let's say ki dan ki international mafias also coal mining mafias very dangerous kani ka lobby ni bisir khai ba but ba control ikini amdai tang kini ki local ki jangi ki jai beriu jangi ki control ki has pa na sabar te ka suki pasuki kani ki resources ki jangi Dewiong Maushun nanda wat ki siap ki mau ki berkhoi ki sakoi lut plan namar ba la involve the ki companies ki bahe na sabar but nganum kren tam ya kata kalong dangerous hi ban kren te ngaso ba tang kata ngala ban batai spangani ka order jo high court namar ka kam kadang sa teng po high court kadi ka kamram jo full bench ba kumbakala kwa hi ban monitor but ka monitor hi namata ka jing baha chongkani kari chongkani ka state ko jang Kato kali ka full bench ka ipor ya ka government ka no singi ka no tiyo ko de sedang no ikene berbo ini ki supaya CISF katkum kani ka order company ba kata ka CISF let's say kadomlong under the direct control of the state government lane ka state police katkum ka jing suthu ko jonga kan handre kan long by under the supervision jong justice BP Kataki namar justice BP Kataki hi don benta ha kani ka man monitor kini ki illegal coal mining te lase one don direct control ka CISF kan undai justice BP Kataki but uladap submit ka 11th interim report te yakani ka kam hi ka non biang hadin stio but kamdan kata ka time frame kani ka kam ka monitor ka high court na kapor but kamdan kata ka time frame balano kan kot te tang kata hingala ban batai kani